Hadin kejingkran Menteri Rangba Kejelau Konrad K. Sangma, hadin kejing elang kekenhun ki Menteri Sorkar MDA2 haka khat khandai triku naitung arja arpusau. Ba kejing khendra work permit kalong kebabian, bat ki balek persya ken ngat haki kendon an. Haka arpo triku naitung arja arpusau, lasaki ya kejing syakhot hajir saarmut ki noilam ka Khasi Students Union Shillong Mingi Circle, ki bekentop yo General Secretary Usamla Raymond Khajana bat President Usamla Sansta Nongklau. Kini kejing syakhot hajar kini ki arngot ki noilam ka dei halor ka nong remban ai kejing pensai halor kejing lek kendra bar jelaha kini ki kendiat sengi baladam hapolo ka balam mi kejing keno bakilara kti yo weu bar jelaha ka te kejing lek kendra ha kejing persang banyakran bat ki noilam ka KSU na ka daw ki bamla ban kiar na kaliang Shillong mel ulayo banyakran tang bat President Usamla Sansta Nongklau ubalaong ba kejing keno bandan kejing rakti ka dei tang ban penthok bria jongno re jongno ya ka seng bat kam dan kum kata namar hakate kesngi baki let kendra ladon lang de ki bor penyat district nolor ki pulit ka anti infiltration jumpat yang ini tak semua ye kadai bi alor ka jenik kendra jung ya ki nong treble lah no ki barjela masuk 40 ini tang habari kate hi 40 hi kakai ka jenja kurs ni habari baka sakti ka wei barjela no angke ko satre yang teng kai nak liang jengi la amba kam sunadan kana nukung kata kasi kali tang ka jing to bria kaliang kinunu ki bru ki pa to bria kasang ini saya kata hi ba raja bari ba lik ke banyak penghura ka ngalik penghura baik no hari ini yang kayak kunti nomor bahasa sih cuma ini betul bangi kita lang nak lihat police department kita lang magistrate penjuru kita penjuru nak kita lang nak peka di anti infiltration task force dalam kiru dan kejadian sekarang sisi kalau mau beli lagi cek tangki bersekajak ki Lagos. Hai. Dan setelah bisa mengatakan kata ini pada kita tinjau 40 ini. Kumno Pak Raju. Kumne kong. Ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki biang lor. Ai creation jong menta ubnai. Hai ta. Ba ukau iu unia. Kong undi ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubah. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot akhya ka jongi. Menta ngidei ban sngau tu hi ba ka jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jungi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jungi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jungkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sorkar ka persangkat barla banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ke jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sorkar kala penmi yaki skim ICDS MDM PDS ka bha na ka benta upaj ba ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau fortified ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya